Balai ke bernihat kemudian hapo juga jela Meghalaya ke jela Assam. Jong ke India ke long ke nongba ke bajabo tam hapo jong ke pertai. Kidau kemudian halendat jong ke air quality index hapo jong ke nongba. Ka bernihat ke longkum ke jaga yat kali ke bekongsan hapdeng juga jela Meghalaya bat ke jela Assam. Handrai kala penmi karkhana step ha bat ke jing penmi ru ya kala air kabalong palat put kabalapen kala ya ka sha kata ke jaka ke bajurha ke jabo. Kaberni hat ke nongba ke badan bun ba ki karkhana ke berit kabadon ru hakaput jong ke jela Meghalaya bat ke jela Assam kabala sya khainru kum kata ke nongba ke jakletam ha ke perthai situlup katkum ke World Air Quality Report jong snam R1000 posau kabala penmi da ke Switzerland Air Quality Technology Company lingba jong ke IQ Air da ke jingbon jong ke PM 2.5 kabashur khai kabalong hadu kumba chispa r microgram kani ke jaka kalong palat wat ye ki jaka sor ke paunam tam ha ke perthairu na ke ta ke jingjabo jonggal air wat like a India ke yo ye ke jinghiar ke balong hadu kumba new person ke jingdan jong ke PM 2.5 house nam R1000 posau ka berni hat kadang yai peteng ban mat ye ke jingma na ke jinglong jingman jonggal air ke besnu kaba penlo ya ka kum ke jing kaba kraw ye kinong sumar ye ka maryang bat ye kinong thau polisi ka berni hat ka long ke jaka yai kali ke bakongsan hapdeng juk jela Assam ba ke jela Meghalaya hanrei ke jingpen mi karkhana ke step ha hapo jonggere ke jaka bar ke jingpen mi ye kal air khlam an kabala pen kala sha ke jaka ke jur pha ke jingjabo katkum ke khubor la ong ba kani ke jaka sor kadon bon ki karkhana ke kan thup ki karkhana snanar ki karkhana snakiat ki karkhana snasiman bat ki jaka ban sna ye ki jingde ini ki karkhana ki pen mi sibon kal air ke snu sha ke swing banang kabayarap sibon ye ki jingbon jong kal air ke snu hadu kumba chispa r microgram ka jing yat bon jo ki trokit mar hapdeng jo ki jela Assam ba ke jela Meghalaya kadang pen snu shu ye ke jinglong jingman jong kal air ka jing snu jo kal air hapo jong ke berni hat kalak ta jur ye ki nong song snong jong ka te ka than ha ubna jemang ki nong song snong ge mi hasurok man persa ye ke jingkiu jo ke jabo bar ka jingta ye ka kot ke khya jong ki brug be song ha ge te ge jaka ha ge sedang jong unu nai kiladon hadu kumban rutuli e ki karkhana kila syak khang kherdep no hapo jong ke berni hat namar ba kila pen khen ye ki kindon jong ka maryang ong ki lat patha khobor hapo jong ke jela Meghalaya nalor kata laptha da ke sarkar lingba ka tanat penya ye ke jingjabo jong ka maryang kala penlong ye ke jingpet benya ka ba kendit bad ban sim kharu da ka bateng ye ki to ki karkhana ki bla penmi be an hakite gi jaka ka jing jo ke jingjabo jo ke suin benang hapo jong ko India ka India kadang long ka jaka ka ba kongsan ha ka jingkhain ye ke jingjabo jonggal air ha ka perthai ha ka ba khat lai tli na ki arpho tli ki nongba ki ba punjabo ha ka perthai ki don hapo jong ko India wat la ka India ka yo ye ke jinghiar ka blong hadu kuma new person ye na ka jingdon jong ka PM 2.5 house nam R1000 hosau kabala hier na ka sanpho saw microgram house nam R1000 phulai sha ka sanpho microgram jong nam R1000 phusau ka India ka don ha ka kerdan ka pra ha ka perthai na ka jingjabo joki jaga sor ka don hapo jong ko India habayan ujor ha ka kerdan ka balai house nam ubradap kumta ka don ka jinghiar ka kerdan ladayan ujor ha ka kerdan ka balai house nam ubradap kota house nam R1000 phulai kai ka jingmod joga PM 2.5 ka jingmod joga PM 2.5 kabamod ba particulate matter 2.5 micrometer kabamod ba ki benta ki barit jong ka jabo leni ki jakhlia hagal air ki barit palat ya ka r.san micrometer lada PM 2.5 ka jingrit palat bat kala bandrung sapo jong ka sintur ki thlu khumut urendang bat ki tor jong ubru bat wat shadu ki thitsnam jong ki bruru lada ka jingrit kalong kumba r.san micrometer lingba ka jingthang ye ki diesel petrol ki bami na ki kali ka jingthang ye ki ding usyap motion lingba ki karkhana sna mauit ba ki wi pat kine ki jabo ba ki pui ki laban kta bha ye ka kot ke khya jong ki bru bat wan ra ro ye ka jingma lingba jong ga de ka PM 2.5 ka kta ye ka kot ke khya kan thup ye ka jingpang asthma bronchitis cancer heart problem kham tam mi khunung kin sa jinjar bhaban ring bat pen her masim katkum ka jingkhain jo ka World Health Organization lanet WHO ka PM 2.5 level kariman long zero hadu khar ka de ka khoj khat lai hadu lai phosan ka don ka jing snew hang ne hang tai lai phon ru hadu san phosan ka jingma ka berit san phon ru hadu chispa san pho plus kalalong ka jaka ka babu jingma ba ka jur bha bat ka balabu jingma ru ye ki bru ka don hastaudong jong ka te ka jaka
kumta ka sor bernihat kalabat ya ke kerdan kaba jabotam haga perthai situlup kaladon hadu kumba chisma arfopra point r microgram ka jingjabo hapo jong ka tei kanung ba kabar hapo jong ka jela Meghalaya bat ka jela Assam kublai sibun tat hadu bingdu haga wipat ka video